Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Hakamiyat jong ka arpun riu trik uliber ajab san. Hakapur Nongshong ki Nongshong jong ka mau pedeng. Ka Shnong ka badan hakapur jong ka Meghalaya bat Assam. Bat ka bahap ha siang police outpost jong ka Rangbah district kiliok bat ya Ngut ki Rangbah. Bat layok Kurup artli ki Suloi bat ka dok Hati ke bala terkhong. Kini ki Ngut ki bala syakem. Kidai ki bala tip kerteng kum ukiu renews mukti nak Shnong kor hadam bat uje trail umba nak Shnong pam latar. Bahap apa ka soalat police station Rangbah district. Kam hadien ki polit ki lawan ban simti yakini ki brio. Bat kilara ki tiar balayok Kurup naki bat kumju ka dok nak benta ban phak le ya ka FSL examination. La suba begini ki Ngut ki Rangbah. Kidai ki badan kiti ban penyap ki artli ki Hati na Sonapur range. Ka bahap ha Kurup East Division jong ka Assam. Namar baki officer jong ka range. Kila pentip baki dan artli ki Hati ki bala syak penyap. Yakini baro Ngut ladap register case ha Khanapara police station kat kum ka case number 0903 2025 U/S 325612 35 BNS RW section 251271 Arms Act bat kajing toket kerangya chakmat.